Kahito Hinyotrap Integrated Territorial Organization menta kesengi kalalit penyikendu yu lampang ke ying dorbar tawan uba met bat lingdo bandawa bun khot ik dorbar kirpang manra ikren yakaan gambling ag ar hajar ar puwe. Upresiden kahito bat donbok dakar bakren mekilhat pathai ko bor laong balada omla ban pendu pendam no ikenik an hashwa banlong katamasa cherry blossom kaseng kansashim dakiwe kisin jam kibating e ban penthot penwit yakate katamasa. Ulong ba ka jingthe khatsau klor hakte ka festival ka day ban pinsep ai jinlada ki pindon kam ya kapisa hakiwe ki jingdon kam jong ka jilla. Dia juga cakap kene kadi ka jingbudin lor ke kasino. Ni mentak sini ka jingwan kendo bejungi de bangi dawai ka special session man pendu no ya ka mekhalia gambling act arpo we. Nakaliang bejungi kila ai ka commitment ba kinto government but kin khot ya kene ka special session ba dila ai rupa assurance ba kandon ni ka special session ko banya keren ban kene kiwe ki benta shaban ya kon check kene election arpo apply angin naga nakalian jungi tingi ong ki ni ai por shibanai ungni ka kamda ong than shibanai badai ngin update badai kene ka cherry blossom ro pula jan te hashwa ka arpusa ola da kimle ini te kumur kan sadon ka drama ka buzer cepar bahan ya po sor bangin la penting cherry blossom bangila ko kon pelong kasino senan to la da kimpa raban khot ka special ban penduk pendam katakan dei ka jingmaham baki de ban khot ya kan ka special session lum kumta ngin disturb ya ka cherry blossom apo ke jela ka ba hakanong rim ka ba ya khat sau klor ki dangla ban pulut lani ban person serwa kay bisa jong pa ba na ka to khat sau klor ki la ban aino ya scholarship ki la ban aino ya ka salary haba kamtam men kani li nang i nakilat thai ko bor ba ka health department kala bandu tulok te de hata kono nongrem ban penserwa kai khat sau klok de ki pho klok te kamot ka baha ban siu sai ke badan kam siu garam jam jela ba bakin repeal na kita mekla gambling arpo kombo usi yang uang kalat ai kam ai jam kapisa pajba te beli phi hab nang mentama kapisa pajba ya upajba menta ka bay tiket pa beli fishim lada ka di jong pajba ta ai free ya ka stall ru ki di banlong kum jiki sa ka fiat ke ba phi man ki fiat support snong ki ba organize ki school organization ba fer ka jing yo nong ka ba wanda ka ba ai ta hangni pa ndai ta hangni pa la shu misuse pe ka ne ka sarkar ka pisa ba teng de halar kata knong bil kane ka jingwan yang kane ka cherry blossom ru nga i kam i mentoy ba ban pelut kai ban penserwa kai de bisa jong ban wan ra de ka repealing act ka beli pitip ba kat kum ka to ka kendon hang to ka license ka bala ki la ong ba kindal adep ban pendep ya ka to ban snai ka to kisino tangi ni ka dan ka dai ka ai rek ai ba hang to ka bai tung kro ki di kendon ai tingi so don kam ban ai de ka special session ban repeal no ya ka lum kunta ai ka bu jingma ya ka jella ko jungi hawaya dai ka ne ka gam de ya ka jing tip lengi la tip nunduk benai balai ha ya kan ka balai la pun don ya ka mekna gambling act arpo wairu dei bagi mut ban le sop te hendrai ka pau kadar seperti bat hak ngan cuban biang ba balai hadian bangila dawa na ka sarkar hatu ko por ban pendu kendam ho benai besau ki wan di ki beriu jungki hi ban thong ban berbi ya ki kunuhun sang balang bo yangi khamtam tedi halor kato wat mentaro sop kaya balingi dawai kataru de halor kanong rem bangitip ba kadang wan kane go government kane ka ongbait kane ka NPP mo khamtam ka ba la tip shairu ba de jonglo gitu ke kasino ba kin lawan biang kine kan ima ba ba kine kin penur long be kane ka kasino de halor kata kanong rem ba shaban kot kane ka samoy arpo ar tengi ni so ba dan kam ban khot ban repeal be kane ling ba ka special bat kan ban repeal kane lum kumta ano tang hab ordinance ba kajing keren jong ki jong Conrad Putu James ke bamla ban senia abdai kila syukur la bon project beling ong kumta pa je ka license ru ki ong ba ong yinum ya khmat ndai ki ai bat ki ong ngum ka hadin nang to ki ong umla suban penduk pendam ke hadin nang to ki ong unsa penduk long ke ai ka ba thamla ka ba ka bam bangin la ban pidang de halor kata knong re mi sung don kam dai pendat kami ka special session bat ni sung komen ru ba nakaliang jong speaker ru kin khot
kin nyata kin nya kin gila ai ka komitmen bat kadai ban penduk baik kenang ban baru upai ba jongga mek lew on lang baru